Ngin shim ka number 334. Hangne ngi ïalum, ngi ïakmen ha U Trai, ban ai la ka nguh la ka dem ha duwan. Ïa U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, uba ïeit bad sumar ïa ngi. Ïa U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, uba ïeit bad sumar ïa ngi. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta kane ka sngi. Khamtam eh na ka bynta kane ka sngi ngi don ka jingsngi burom jong Jaiñti Shantal Bakhuid, iba long i khun mynsiem jong u Francis de Sales Bakhuid, ba long ka daw ruh ban seng ïa ka Visitation Sisters of Monastery, bad ki la im ïa ka jingim kaba khuid. Ngi duwai ruh bad ngi kynmaw ruh ïa i Father Chacko, ba long u nongïalap ba khraw bad pawnam jong ka North East India, bad mynta ka sngi ka dei ka jingdap 16 snem jong ka jingkhlad jong i. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingaiei kaba ngi la ïoh pdiang lyngba ka jingtrei shitom jong u, khamtam eh ka Holy Redeemer University Centre Umroi ruh, u dei ma u la nongseng jong kane ka Retreat Centre, ka ministry kaba la sdang lyngba ki MSFS. Bad ngi duwai ruh na ka bynta Melika, ba rakhe ïa ka sngi kha, iwei co-worker jong ka centre, ba ine kynna in ïoh ïa ka jingai ka jingkyrkhu, ka jingkoit jingkhiah. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi baroh. Ngi dang ïohsngew ba U Trai U Blei u la ïalam ïa u Esekiel sha ka jingïohi paw halor ka jingjia baroh, ba un dup long shisha ka nonglang khubor na ka bynta ki briew ba duh jingkyrmen. To ngin aiti ïa ka jingim jong ngi, ïa ki pop jong ngi, ki jingduna jong ngi, ka jingtlot jong ngi, khnang ba U Jisu un kyntiew burom ïa ngi baroh na ka bynta ka ministry jong ka jingpynim lem ha ki ïing ki sem jong ngi sha ki hynmen ki para. Ai U Jisu un nang ai bor ïa ngi mynta lyngba ka snam ba kordor ka jong u. Jisu ba ïeit, pynkhuid ïa ngi, pyllait lut ïa ngi na ki pop baroh, ba ngin dup long kiba khuid. Nga pynlam ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, Baroh ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong Father Chacko MSFS, u nongïalap ba pawnam jong ka North East India. Duwai ruh na ka bynta baroh ka ministry ba la sdang lyngba jong ngi, bad ma ngi baroh ngi la sdang ban ïoh mynsiem lyngba jong ngi ban ïalap ïa ka khubor babha. Ngi duwai ruh na ka bynta i baroh ki kam ki jam jong ngi jong ka center, ba ka bor Jisu nang treikam lyngba ha halor jong ngi bad ha lyngba jong ngi. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba rakhe ïa ka sngi kham mynta ka sngi, ai ba ka bor Jisu nang treikam halor jong ki iwei pa iwei. Ko Blei, me uba la pynlong ïa ka Jane Francis de Chantal bakhuid ba kan palang da ki hok kiba phyrnai tam ha ki lynti jingim ba bun rukom. To ai ha ngi lyngba ka jingïasaid jong ka ba ngin bud hok ha ka jingkhot jong ngi, bad ba ngin tyngshaiñ barabor kum ki nuksa jong ka jingshai. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Jingpule na ka kitab u Esekiel lyngkhuh 30. Ha ka sngi kaba san jong u bnai, ka dei ka snem kaba san, nga duh palat ban pynkhang par ïa u syiem Jehoiakim. Ktien U Trai ka la wan ha u lyngdoh Esekiel, u khun u Busi, ha ka ri jong ki Khaldi harud ka wah Kebar. Bad ka kti jong U Trai ka la don bad u hangta. Katba nga dang peit, ha khmih, ka lyer langthari kaba jur ka la wan na shaphang shatei. U lyoh bakhraw baphyrnai u sawdong jong u, bad ka dieng kaba thaba na u khlem sangeh. Bad hapdeng jong ka dieng ka don kaei kaei kaba pung ka rnong bad tyngshaiñ, bad kyrteng jong ka ka la wan paw ka dur jong ki 4000 bnai. Bad kane ka la long ka dur ka dar jong ki, ki la don ïa ki dur ki briew. Bad haba ki la ïaid, nga la ïohsngew ïa ki jingsawa ki thapniang jong ki, la kum ki jingkyrhuh jong ki umba, la kum u pyrthat jong uba don bor tam. Ka jingsawa ka jingkynwin la kum ka jingsawa jong ka kynhun thma kaba khraw. Haba ki ïeng jahthait, ki la ïa pynnoh ïa la ki thapniang, te la wan ka sur na lyndet ka sahit kaba don haneng ki khlieh jong ki. Haba ki ïeng jahthait, ki la ïa pynnoh ïa la ki thapniang. Bad haneng jong ka sahit bneng kaba don haneng ka khlieh jong ki, la don kaei re kaei kaba long kum ka khet ha ka dur u mawsaphir, bad uba la shong halor kata kaba long kum ka khet u la long uba ïasyriem ïa ka dur briew. Bad artet na kata kaba paw kum ka syngkai jong u, nga la ïohi ïa kaei kaei kaba kum ka rnong baphyrnai, kum ka dur jong ka dieng, ïa kaba la ker kut baroh sawdong bad arsuk. Na kata kaba paw kum ka syngkai jong u, nga la ïohi ïa kaei kaei kaba kum ka dieng, bad ka la don ka jingphyrnai sawdong jong u kum ka dur jong u sympyllin ha u lyoh ha ka sngi ba slap. Kumta ka long ka dur ka jingphyrnai sawdong jong u. Kane ka long ka jingpaw jong ka dur jong ka burom jong U Trai. Bad haba nga ïohi ïa ka, nga la dem da khyllung. Ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka Salm 148, ka number 870. 870. Ngin duwai ki dkhot 1, 2, 11, 12, 13 bad 14. To ïaroh ïa U Trai na bneng, Alleluia. To ïaroh ïa U Trai na jrong, Alleluia. To ïaroh phi ruh angel, Alleluia. To ïaroh phi paidbah baroh, Alleluia. To rwai samla, phi shynrang bad kynthei, rwai glory. Syiem pyrthei, Alleluia. Jaitbynriew ïaroh ïa U Blei, Alleluia. Phi samla shynrang kynthei, Alleluia. Heh bad rit ïaroh ïa U Blei, Alleluia. Tur bai samla, phi shynrang bad kynthei, rwai glory, Alleluia. Bneng bad pyrthei, dap da nam jong U Blei, rwai glory, Alleluia. To ïaroh kyrteng U Trai, Alleluia. Ba marwei dei hok ban rwai, Alleluia. Jingphalang kyrteng U Blei, Alleluia. Kot na bneng sha kut pyrthei, Alleluia. Tur bai samla, phi shynrang bad kynthei, rwai glory, Alleluia. Bneng bad pyrthei, dap da nam jong U Blei, rwai glory, Alleluia. U kyntiew ki briew jong u, Alleluia. Ki riewngeit kin ïai kyrkhu, Alleluia. Khun U Blei to wan baroh, Alleluia. Shu hajan ïa U Trai ïaroh, Alleluia. Tur bai samla, phi shynrang bad kynthei, rwai glory, Alleluia. Bneng bad pyrthei, dap da nam jong U Blei, rwai glory, Alleluia. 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 Ka ktien jong me ka long ka sharak ïa ki kjat jong nga, bad ka jingshai ha ka lynti jong nga. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Katba ki synran ki dang ïakynduh lang ha Galilea, u Jisu u la ong ha ki, ïa u Khun u briew yn sa aiti noh ha ki kti jong ki briew bad kin pynïap ïa u. Hynrei ha ka sngi kaba lai yn sa pynmih pat ïa u. Te ki synran ki la sngewsih haduh katta katta. Haba u Jisu bad ki synran jong u ki la poi sha Kapernaum, ki nonglum ïa ka khajna shiteng shekel ki la wan sha u Petrus bad ki la ong, hato u nonghikai jong phi u ju siew ïa ka khajna? U la jubab, hooid. Ynda u Petrus u la rung hapoh ïing, u Jisu u la kren shuwa ha u, u ong, phi pyrkhat kumno, Simon? Nangno ki syiem kane ka pyrthei ki shim ïa ka khajna ne ka baingu syiem, na ki khun la jong ne na ki nongwei? Bad ynda u la ong, na ki nongwei, u Jisu u la ong ha u, haba kumta ki khun ki jait ki lait ban siew. La jar kata ban ym pyndud ïa ki, ki leit sha ka duriaw bad teh pynnoh ïa u kwai bad to kynjut ïa ka dohkha kaba ngat nyngkong. Bad haba phi plied ïa ka shyntur jong ka, phin lap ïa ka shekel. Shim ïa kata bad leit ai ha ki nonglum khajna na ka bynta jong nga bad jong phi. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi ïohsngew na ka jingpule na ka kitab Esekiel nongïathuhlypa, ba u nongïathuhlypa Esekiel u la ïohi ïa ka burom, u la ïohmad ïa ka burom ha kaba u don harud ka wah. U la ïohi ïa kiei kiei bym aian, bad um shym lah shah shuh katba nang phyrnai shuh shuh ïa kaba u dang ïohi, bad u da dem pynlup, bad u la burom, u la mane ïa U Blei. U la ïohmad ïa ka burom U Blei. Namar ka don ka daw, ki paid Israel ki la pynjah ïa ka burom jong U Blei lyngba ka jingim patar, lyngba ka jingtam sneng, lyngba ka jingpynkheiñ ïa ka hukum U Blei. Bad mynta lyngba u Esekiel nongïathuhlypa, U Blei u wan biang sha ki paid Israel ba kin dup im biang ha ka jinglong kaba mynshuwa ryngkat ryngkat bad U Blei. Bad u Isaiah nongïathuhlypa u la sngewkmen haduh katta katta, u la sngewtieng haduh katta katta, namar u dap da ka burom U Blei bad u la dem pynlup. Ngi ïohsngew ha ka Gospel mynta ka sngi, U Jisu kren shaphang ka jingshah shitom jong u, khnang ba un dup kiew burom, un dup pynpaw biang ïa ka burom. Ka jingmut jong ka jingshah shitom jong U Jisu bad ka jingïap jong U Jisu ka long ban pynïoh biang ïa ngi ïa ka burom kaba ngi pynjah lyngba ka pop. Haba ki khun briew ki la leh pop, ka burom U Blei ka la jah na pdeng jong ki, na ka jingim jong ki, na ka pyrthei baroh kawei. Mynta U Jisu u pynïoh biang ha ngi ïa ka burom jong U Blei lyngba ka jingkohnguh jong u, lyngba ka jingshah shitom kaba u ïaid lyngba, khnang ba ngin dup shong Blei biang sa shisien. Bad halor kane ka phang kaba U Jisu kren, ngi ïohsngew ruh ki briew ki la wan, khamtam eh ki nonglum khajna ki wan ban kylli ïa u Petrus, hato u Kynrad jong phi u shait ai ïa ka khajna? Hangne ngi hap ban sngewthuh ïano ki Jiw ki shait siew khajna. Ki don ar jait ki jingsiew khajna ïa ki. Kawei na ka bynta u Caesar, u syiem jong ki Roman, bad kawei ka long na ka bynta ban pynshna bad pynbha bad pynitynnad ïa ka temple jong ki. Te ki don ar jait ki jingsiew khajna ïa ki. Mynta haba ki nonglum khajna ki la wan ban kylli ïa U Jisu bad u Petrus, hato Kynrad u shait ai khajna, u Petrus u la jubab, hooid, ban pynshna ïa ka temple jong U Blei, ban ïarap lem ïa ka jingshna temple. Mynta ngi hap ban sngewthuh balei U Jisu u la wan sha kane ka pyrthei. U Jisu u la wan ban pynshna ïa ka temple jong ki briew. Namar ngi iwei pa iwei ngi long temple jong U Blei. Bad U Jisu u peit ïa ka jingim jong ngi, ïa ka jinglong jong ngi, ïa ka met ka phad jong ngi, ïa ka mynsiem jong ngi, ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ïa ka dohnud jong ngi. U long U Blei uba pynshna ïa ka temple jong ngi. Namar kane ka daw u siew khajna, khajna aïu u siew, u siew ïa ka khajna lyngba ka jingim jong u, lyngba ka dor jong ka snam jong u, u la siew ïa ka khajna. Mynta ngi ïohsngew ruh ha kajuh ka por, ïa ki Jiw ki shait siew khajna ar bynta. Haba ki siew ïa ka khajna sha Rom, ka long ka jingsiew khajna na ka bynta ka temple ha Rom, temple jong ki blei thaw. Ba ki syiem Rom ki mane ïa ki blei thaw, bad ki shait pynshna ïa ki temple, ki pynlut shibun ka pisa. Bad kumjuh ruh ha Jerusalem, ki Jiw ki mane ïa U Blei ha ka temple Jerusalem, bad ban pynitynnad ïa ka temple, ki donkam ïa ka pisa ka bai lut. Bad dei na ka bynta kine artylli ki daw ki pynlut ïa ka pisa. Mynta U Jisu pat u ong, mynta siew ïa ka khajna, kaba mut ïa kiei kiei baroh ba kordor tam ngi ai ha U Blei. Bad dei na kata ka daw U Jisu u la phah ïa u Petrus sha ka duriaw, bad na ka dohkha ba la ngat nyngkong u la phah peit ïa ka shekel ha ka shyntur jong u. Kaba mut, U Jisu u la leh ïa ka kam bylla lyngba kane ka dohkha. U dang pyni dak ïa ki briew ïa kaba la jia la shem biang. Ngi lah ban mutdur, kata ka shekel ba la lap na ka shyntur jong ka dohkha, ka lah ban long ka pisa, ka tyngka ba la jia ha ka duriaw na mano mano. Lehse ki don ki briew kiba la pynjah ïa kane. Lehse ka dohkha la nguid, mynta la lap biang. U Jisu u wan ha kane ka pyrthei ban shem biang ïa ngi. Ngi long kiba la jia, bad lyngba ka jingim, lyngba ka jingsiew khajna, U Jisu u lap biang ïa ngi. Bad kane ka shekel ha ka shyntur jong u, jong ka dohkha, ka long ka dak ka shin jong ka jingim jong ngi iwei pa iwei. U Jisu u dang siew na ka bynta kiba la jia. U Jisu u siew ïa ka khajna na ka bynta baroh ki khun ba la pynjah ïa ka jingim jong ki lyngba ka jingim pathar, lyngba ka pop jong ki. Bad mynta lyngba ka jingshah shitom jong U Jisu, U Blei u lap biang ïa ngi. U Blei u shem biang ïa ngi. Bad ngi kylla long biang ki khun jong ka bneng. Ko hynmen ko para, U Jisu u dang siew khajna man ka sngi na ka bynta jong ngi. Wat lyngba kane ka Ïukharist bakhuid, U Jisu u dang siew ïa ka khajna na ka bynta ki pop jong ngi, na ka bynta ka jingangnud jong ngi, na ka bynta ki jingtlot jong ngi, khnang ba U Blei un shem biang. Man la ki Ïukharist bakhuid ka long ka jingai lad ïa ngi ban shem biang ïa U Jisu, ban shem biang ïa U Blei, bad ban long ki khun ba kordor, namar U Jisu u dang siew man ka khyllipmat da ka met, da ka snam jong u, na ka bynta ka jingpynim jong ngi. To ngin long shi bynta bad kane ka jingsiew khajna jong U Jisu. To ngin long kawei bad U Khrist. To ngin aiti lut ïa lade sha U Jisu, khnang ba un shem biang ïa ngi man ka khyllipmat, namar ngi long kiba kordor. To ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid ban ïohmad ïa kane ka burom jong U Jisu kaba paw ha ngi ha kane ka Ïukharist bakhuid. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, ba ngin long ki khun ba kynsai jong me, ba ngin ym pynjah ïa ka jingim jong ngi na ka jingïeit jong me, na kano kano ka daw jong ka jingpynshoi jong kane ka pyrthei. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah la dih hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na ki baïap, la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ka number 374. 374. Ha ka pliang lem bad u kpu ïalam, dohnud nga wan tyrwa. Ka jingim jong nga kan long ka jong me, me u jong nga. Kum shi jaw ha ka khuri Trai, lem bad me to shah nga ban sah. Miet ka wan, nga pat ka um, ïasnoh lang ha ka jingkñia. Ai ngin im namar jong me baroh shi sngi man la ka sngi. Bym dei shuh ma ngi ba im, dei ma me ba im ha ngi. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang bun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai un pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To sngewbha ko Trai ban pdiang ïa ka jingtyrwa jong ka balang jong me, ïa kaba ha ka jingisynei me la ai ba yn tyrwa ïa ki bad ïa kiba da ka bor me pynkylla long sha ka jingmaïa jong ka jingpynim jong ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar ha ki ri khuid kiba la pynkyndang ïa lade ha U Khrist, khamtam ïa ka Jane Francis de Chantal, na ka bynta ka hima bneng, ka long kaba dei hok ban ïaroh ïa ka jingsumar sukher baphylla jong me, da kaba me khot biang ïa ka jinglong briew sha ka jingkhuid tynrai jong ka. Bad me wer ïa ka ban mad hangne ha pyrthei ïa ki jingai ïa kiba yn ïoh ha ka pyrthei bathymmai. Bad kumta, ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki ri khuid, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. To rwai U Blei Hosana, ka bor bad ka burom. To rwai U Blei Hosana, Hosana junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai. Bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. To rwai U Blei Hosana, ka bor bad ka burom. To rwai U Blei Hosana, Hosana junom. Ko hynmen ko para, da ka jingngeit to ngin duwai naduh ka dohnud ba U Jisu u dang siew ïa ka khajna na ka bynta jong ngi man ka Ïukharist bakhuid. To ngin nang thrang na ka bynta U Mynsiem Bakhuid ba ngin long shisha kita ki templ kiba khuid, ha kaba ngi shem biang ïa ka jingdon jong U Jisu hapoh jong ngi, sawdong jong ngi. Ai ba U Jisu un nang ïalam lynti ïa ngi ha kane ka por kaba kyrpang kaba kyntang tam. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyndang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu bad da kaba ainguh ïa me, U la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba ïaineh na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka mynta la la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid. Pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi dih na kane ka kuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei. Khamtam eh i Father Jaco, MSFS, iba la trei shitrhem na ka bynta ban pynphriang ïa ka khubor babha ha ka North East India. Kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ha khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, Francis Jane de Chantal, bad u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi, na ka bynta ki jingthmu shimet shimet, na ka bynta ki khun kiba rakhe ïa ka sngi ka, na ka bynta kiba pang kiba shitom, na ka bynta baroh ki khun kiba don jingai na U Jisu, ba kin dup shem biang ïa U Jisu ha ka templ bakhuid jong u. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar, junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih, U Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long kaba shong hok ba men wan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khia hi. Number 220. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Me wan ban jngoh ïa nga, namar me ïeit shisha. A Blei u Syiem jong nga, bad u Kynrad jong nga. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Ha dur u kpu me don, ha dur ka waiñ me don. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me. Namar ba me ïeit thaiñ ïa ngi, bad me dang siew ïa ka khajna na ka bynta jong ngi man ka khyllipmat. lyngba kane ka Ïukharist bakhuid, haba ngi la ïoh lad ban pdiang ïa me ha ka communion bakhuid, ha ka communion mynsiem, me dang siew ïa ka khajna na ka bynta jong ngi, ba ngin dup lah ban im ha kane ka met ba maïan jong me, ba ngin dup lah ban mane ïa me, ba ngin dup lah ban ïeit ïa me. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei mynta, ïa kiba pang kiba shitom, ïa kiba jingjia, ïa kiba sngewsih, ïa kiba sngewkut lad. Ai baroh ki nang ïoh jingai ka jingkyrkhu lyngba ka jingdon jong me. Ko Jisu ba ïeit, ngi pdiang ïa me ha ki ïing ki sem jong ngi, ngi pdiang ïa me ha ka jingim shimet shimet jong ngi, ngi pdiang ïa me ha ki kam ki jam jong ngi, ngi pdiang ïa me ha ki pule ka puthi jong ngi, bad me nang pynseisoh ïa ngi lyngba ka jingwan jong me, lyngba ka jingdon jong me. Ïada sumar ïa ngi iwei pa iwei ha baroh kine ki sngi, ko Jisu. Ai ba ka bor jong me kan nang ïalam lynti ïa ngi ha ka leit ka wan jong ngi, ha ka jingleit jong ngi baroh, ha ki kam ki jam. Ai bor ïa ngi, ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. La, la, la. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, ko Jisu, ai bor ïa ngi, ko Jisu. Pynshlei ïa ka jingim jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 ai bor, Jisu, ai bor, Jisu, ai bor. Pynshna ïa ngi, pynkhuid ïa ngi, ïada ïa ngi, ïalam lynti ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. To ai ba ka jingïoh bynta ha ki sakramen jong me, ïa kiba ngi la ïa bam ïa sip, kan pynim ïa ngi, ko Trai, bad kan pynskhem ïa ngi ha ka jingshai jong ka jingshisha jong me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, nga kyrpad ïa ka jingduwai jong phi baroh katba nga dang leit jingleit naduh mynta ka sngi haduh 4 tarik, 5 tarik September sha Africa, ban ïalap ruh, ban leit jngoh ruh ïa ki Father, bad sngewbha buh jingthmu na ka bynta jong ngi ba ngin dup lah ban wan phai suk da ka jingïarap bad ka jingkyrkhu ka jong U Trai, bad kumjuh ruh haba nga leit sha kata ka jaka ba ngin dup lah ban rah ïa U Jisu ha ki briew kiba nga ïakynduh. Blei un kyrkhu ïa phi. Ka number 321. Nga la kmen bad miet bad sngi, katba nga dang ïaid lynti, ba ka kti U Trai ka lam ïa nga. Ngan ym diaw mynsiem ei ei, wat lada nga ïaid marwei, ba ka kti U Trai ka lam ïa nga. U ïaisah, u ïaisah, u ïaisah, u ïaisah, u ïaisah hapoh dohnud jong nga. Ngan ym diaw mynsiem ei ei, wat lada nga ïaid marwei, ba ka kti U Trai ka lam ïa nga. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.